cái chiến ít phá bật thầy cam sát cốt cam hậu Bible Henry kalangan kalatrei ya ki lebi ki rangpa mendo bagi kito ki bakhot ya ledi bagi day ki prophet ki jongle cái chiến ít phá bật thầy bật cái buram kalau wanrung hapo jong kat tempo kalau wanrung betul yo jaka haga tempo hagi to bisi kat temple revenue lene ka jingmi na ki temple kalau long kalau kiu kat hadu kata kespa gajar ka jing don paisa tenta hagi temple jong ki to bisi kalau long ka bakra kaban kham palad banyak kespa kabat haka emlang kesalang kajing toy kepisa hapo jong temple kibalong kajing isi kipal Henry kajing long gaba kanyam kalayak kajing long gaba kanyam sen kalahir kajing long gaba kanyam sen kabong don men sem syo mana kata-kata play ula pa ya is ya ban pandon kam ban perta ya kini ki kentin ki wasngoma hadu kata kacai penriu pop upailang balaban sian usembai gini nesni kun sni gila ina sedih gila klad na teng penriu kabala tangsau ya kajinya kidlen kadai kadto kapor saya kadai kane kapor kayongi kabamenta habau breu kabreu kachangsau ya kajinya kidlen haba lei kapor kim snow show bakadai kapor Kidon na plan ko pinakon sabla. Kibala malin kapop kabakim snow day bakaday kapop. La tangsa ya kajeng ya tiblem. Kapateng yung kisniu isaya. Bat kapateng yung ginikisni yung menta. Kaya sariem hado kata-kata. Kibreu kibalale ya kabasang. Kim snow day bakalong kabasang. Namar kata kia le ya kapok batang sao ya kajingnya diblang kile ya kabasang kim snow bakalong kabasang idang wan hanya seng idang snap ya kapur blay kem don kajing kendo kumakendo ui saya banongang ngalayan hatu kamlong kumta hagi negesi kibreu kibayahle ya kapop long kumrao onday kikikon ya kapop kabakile habo mun semu jongle kun kan do ya pi balada fim pandem hakajeng penrem kajong mun sen pi yaile ya ka badon na filamlen pan yaile ya ka kapop kabashirkai hinay hisngaw ba kamday kapop bat file ya gabasan hinay himsung sang nalagin inyong kamday ka nagajok kajong iman kumbalong hagajok kajong Noah kabalesang para kantay para syurang kaday hakisni kajong Noah kaday hakisni kajong ulad Kilahaba kilay katagapop, kim snow show, bagaday kapop, kamlong kumta gini isang mata, bale ya kabasang, kim snow bagaday kabasang, yakajeng penrem, kajeng penkendo, kajeng play, kim snow to show, kim snap show, yakajeng kren badia kajeng tondem, kajeng mensay, kalau long hadis ni kijong saya. Gelong ru hadis ni ki jongi mentah Isayawon
Kari jong pi galak kenja. Yaki sinong jong pi la thang da kading. Ka khando jong pi. Kinong wei kila bam do yaka. Hak mat jong pi. Kamlong uta. Hakine ki sni jong i. Batata. Ka khando jong pi galak kenja. Kum ka jing pun jot thiau. Ya. Kinong wei. Lada utrai siang lapan sa. Ijing sa ibarit. Ngindala long ka sodom. Pangindala ya seri ya ka kamar. Ay ngo yo blay. Bau dang pansa itai jing pansa ibarit. Bau blay siang la tang. Yakin nomba ki jonge. Hagine ki sni. Hagine ki rui ki jonge. Hoy ngeliat page lagi television. Ya kayak ke bagian Hollywood, Los Angeles, California. Nah kiai kita mayoi ya kayak ini jangan nomlaban kelas. Las agaba rengkat berdua pastor. Mayayang langban page. Ya kijing kelam berkijing tengah jangka Hollywood. Kajaka kawasam. Kini ki celebrities, ki actors, ki directors, jong kini ki film, ki bak kong ka jenglay, ka jeng to jong kawa, ya ki pop kala, jong ka percay kini ki sini. Badoh na habang apej, habang ayan, Hollywood, pantai sekadang magkakamang ka jong ki heritage buildings ki balatay ya kajing sa kema ya kine kinong shem kinong galang ya kane ka colony ka basyong kine ki actors ba ki actresses ki warway ya kijing ruway kala ki bawanra ya ka kubor na dujok haki screen jong ka nomba America bat ka bawan menta haka ni ka state ka jongi para bengai bayi kau try Yesus ngamlaban mundur banyohi bakito ki basong hakito ki ye ki surap ki pulau jo ki ye ki jong bagi lain otak ban pet yak nakathaliding ka ba yaki haka jingbe kaleher kabakit yaki thaliding naki cloud Bamarjan yung ka Los Angeles bat ka ne ka dong kaba itan atam jong ka nong ba kaba ki khot ya ka Hollywood badon nangalap kay yaki ngamlaban mudur ya ka bagumala dilap hadiah nagathaliding ka yung gitar ka yung play ki hadiah hang ka buhay ka singi Kensa koi haki thaliding jong ka dujok kabakinum lasyo ban pet yap hangno unong pok ulaban pet yap hangno ba fi pet yap kading dujok kan lah ya fi kumbak pet kan her jong kading besirkei ha Hollywood kan be yang nong pok hagajin pet yap ka jong Lendo Ploy ban Pfizer Calvary ka destination ka bakot ka jongu kalong haki thaliding jong ka dujok para bangai how try Yesu hagan ka khaliman jo kan upor na khod ye one show kajing khot ka jong blay kadon judge kabanengkong kadai ka general calling kabar kadai ka specific calling kadai ka special calling haka general calling kabo blay ukhat yang nongkap haki jat yang madengna ukhat yang nongkap di kon samna panpai sauta ublay ubadang don haka khat panpai ki khat ki jong yang pisau kaba khot ya way boy kaba day ya pi hagan ni badiangar bangin pai ke khat ki jong iso ban kmat ya ka jing isnai
kajong ulay. Kabar kajong padu mongolong. Bau don ka purpose ya kajong im kajong ulay. God has a plan for you. Udon ka plan ni fi gihon sama. Way one trip ya kala syai kajong fi. Mga kwa suabangan syangna. Ngapen kan mau ya fi ko sama be. Ba hakane kajing pen try come ya kane ka vision ka bau play you are happy. If don't come ya kajing pen crack. If don't come ya kajing pen slack. If don't come ya ka bor ka jong pen same bakho jong ulay hakajing im ka jong pi hatin ba pila pen kantang hatin ba pila ong try ngahang pa yana hatin ya ka ba pila pek ki mat ki jong pi shall play what done ha ka ke ukwa but he don't come ya ka jing pen sle ya ka jing pen pre but ya ka bol ka jong pen same no ko jong play ka ba un ai happy ko para bangai beya ublay unyarap na kabenta jonga bajong hangin nagi kandiat sini padang sudap karindia kadang sudap jagaban celebrate jagane kabakiom kan National Youth Day but hagane kan National Youth Day ka team jongka kaong kumne. Arise, awake, and be realized that you have the power, the potentiality. Kata kadai ka team, jong ka National Youth Day, ka mapiyoi ha ka television ka jong, but ka kot, kong, arise, awake, realize your power. Toki, tokandit, totip, pafidon ka bor, Henry hagan ka bor, katbakot ka bor ka jonga, nakwa ban hot yapi isamna. Arise, awake, and realize that you have no power. I know you play. Bau dang pensa itai jing pensa ibret. Bau play usah tang. Yakin nomba ki jonge. Hagine kisni. Hagine kirui ki jonge. Ho ngeliya pay hagi television. Yaga ay kabajia Hollywood, Los Angeles, California. Naki ay kamayoi hagi jing jonga nomla ban klat. Las hagaba rengkat berdua pastor mayayang lang manpek yagi jing pula bergi jing itenat jongga Hollywood kajaka kawasyong kini ki celebrities ki actors ki directors jong kini ki film ki bak kong ka jing jeleng ka jing to jong kawa yaki pop kla jong ka percay hagini gisni badoh na habang apej habang ayan Hollywood panpai sa diam matakamang ka jong ki heritage buildings ki balatay ka jing sa kama yakine kinom shem kinom galam yagane ka colony ka ba syong kine ki actors but ki actresses ki warway ya ki jengway kelak ki bawanra ya ka kubor na dujok haki screen jongkan nomba Amerika bat ka bawan menta haka ni ka state ka jongi para bangay bayi kau try Yesu ngamlaban mudur banyohi bakito ki basyong hakito ki ye ki serap ki pulau jo ki yen ki jong bagi lain otak ban pet yak nakathaliding ka ba yaki haka jingbe ka leher ka bakit yaki thaliding naki cloud
Bamarjan yung ka Los Angeles bat ka ne ka dong ka ba itan na tam jong ka nong ba ka ba ki khot ya ka Hollywood baro nangalap kay ki ngamla ban mun thor ya ka ba gumala dilap head yap nagathlai ding ka yung gitar ka yung phe ki head yap hang ka we ke sni Kensa koi haki thalai ding jong ka dujok kabaki numla show ban phet yap hangno unong pok ulaban phet yap hangno ba fi phet yap ka ding dujok kan la ya fi kumba phet kan her jong ka ding basir khay ha Hollywood kan be yang nong pok haka yung phet yap ka jong Lendo ploy ban phai sa Calvary ka destination ka bakot ka jongu kalong haki thalai ding jong ka dujok para bang ai how try Jesus haka na ka khaliman jo kan por na khot ye phi one show